Shubor nakaslem jong nongsan Hima. Hakaway ka jingja hakakatsan tarik unay tong arhajar arpuar hakapor kumba shipo baje menmiet layo jingtep lengba Vice President ka KSU Delhi Unit usamla walam kupar nong siet ba arngot ki Samla Khasi batmu wan trekam sha Delhi kila Shah Thok haki batmu ban aikam yaki hapo ka security firm. Ya kate ka firm kila yo jingtep lengba ka online advertisement kabalatip kertengkom ka SSA security firm New Delhi. Anda kita Samla kila Shah kular banwan tre ya kate ka kam kila Shah khot sha anan vihar kabadan Nongbah Delhi. Hadian ka jingpoy jong kita Samla Khasi hapo anan vihar kila Shah ya lampat sha kawe ka jaka ka bakham sha kandong ka baki kam ba ka dek office tre kam jongki bat kani kala pen arta ti ni kita Samla bat kimban se ban phet jindat no na kate ka jaka bat poisa hado armiet habar jong ka New Delhi railway station kat hado bakila yo pentep sha ka KSU Delhi unit. Menye kejanmir di layo yang ke phone call na aku kena na shalom di bahasa aku ni Delhi. Di kat kum kajing batai jongki ki omba ki kini ka advertisement ban apply kam shani Delhi kum gini ki security personal. But kila apply ba anda kila apply kata kam ki yo ka email ba kata email ki yo phone number but ki yo ka phone number anda kila call ka phone number utau breu uba kular ban aikam iki ula khot iki shedali te ula lisha mo uhi kina railway station but anda kila call shedali ula yalam iki hakata ka jaka kabalong kencai ni omba ka di office ko jogi anda kila call hamta ula pan ki kumba san hajar engkai u ong ki ba kani ka pisa san hajar ka di ka bai uniform kita di ban long security ti kini ki khana bakri ke jing mamtip kila ai kata kesan hajar ka but anda layu atau ka pistapat ula shu e ki hadin shisi u khat biang ki shi kata ka u e ki ru hem pendiang jakasa kam pendiang ka bam kam pendiang ka di shu e ki bundu ti u khat biang hi ki hadin shisi u ong ba ki haban siu pisa shu namar kani ka pisa bhab siu biang ka kade na bentai ya ka verification tikini kena apa kerja dan blok iki ba kidan kini ki breu marjan kila longkum ba I warning iki ba kini ki breu ki ba Thok ki ba shile fraud te what nit iki but dalili ru mdei ban akisa lane nget ka ba ongki te kini kena anda kila sorry kata ipet no penamta ipet no ta jaka but kili Shanghai police railway station they are singi bapli ki Shanghai railway station kem bam kimbi kem yo dem kem yo TIA kat hadu manager net ki ya calling kumto kumba khandai ko bji tingi permit na kaliam jong ka KSU Delhi unit mesin yo ka phone call would nila lit hair Shah railway station nila ban char ki but matang ila awanya nami ki kum mayeng me hadin jang Meghalaya house basam bihar na eka bamentang ila yo pensa shoi ki ha Meghalaya house but ya ticket joking in sa book no la shai le shisngi khanang bangin yo pen poi ki shi tenga shimru ekene kalat bangan ai khuble ya imentri chongka general administration department i ba snyo phalang thar ya ka jimploy jing i banyarap ekene ki khana ren kap du ya ka resident commissioner jong Meghalaya house fi kum ka seng kum ka KSU Delhi unit kini ki nishijo ajing tip shapang kini ki andaz la aja kanu ka jingja ka basusi tada ma kintu hi khana samla kin thai bashan rang ki bawat kam bakin dawat jing tip bha kin dawat sani bha but numngit be yanu shwa bafin wan chabar pala kintu re ka sarkar bakan kit khya bha kini ka kam namar kani kam deshu ka sin ka bading kom kini ki juja naka posh ka